ka Dorbar Shnong Nongtraw ka bagi Shnong ka bahap hapo ka Synod Raj Umket jong ka khairim simship na Ri Bhoi district lengba kene ke jingpen bana ka pha kene ke jingpen tip shabaro ki briu ki bana bar Shnong Henry ki badan Jaka si kene ke Shnong ki bathit Jaka hapadeng usnyam 8000 khatar hadu usnyam 8000 arpawai bakin sngewbha banwan Kynduh Iaki bor Pyniaid Shnong lane telefon hau number pra khandai nyosau not even nyo pra nriu not Kenang bon la amat penbek ia ke jingdon kam bantip ia ki kerteng jong ki trai Jaka ki batkina bat ki wei de ki kam ki ba penbek da ka Dorbar Shnong kenang banlai na gono gono ke jing e ha ga bai de bat ki Jaka ki Bthah jong ki trai Jaka ki badan ha ke Shnong ia ke jing pen bana lawan ra da orang ba Shnong ke Shnong Nongtraw uba Robert Dempep Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpoh Ri Bhoi district ka IJ kai ringkat ka stipend ban pentibit dilade ha ka kam plumber welder mason dressmaking bat QA ban register phun ha gine ki number khandai lai pralai not sau pra khandai san khandai lane pra iwe khandai pra sau khandai ar sau